Kino kino pat ithuh ïa u syntiew te sa ïa pyntip ïa nga da la ithuh. Te da phi ithuh sa pyntip lang ïa nga mo. Te da phim ithuh pat te sa ïa pyntip sa ïa comment kan. Te phi ong phi ïa em phi ne sa phi khot syntiew ïa u ne. Te ngi marwei ïa u ne ngi khot tiew ping, syntiew ping kan. Te phi pat ïa u ne khot syntiew ïa u ne. Te ngi te ïa u ne ngi khot syntiew ping. Te lada ym dei uta sa pyntip ïa nga mo. Te sha shnong jong phi phi khot syntiew ïa u ne. Te ngi khot ïa u ne syntiew ping mo. Te wat la kata ma nga ruh ïa u ne ruh em ngam da tip than re. Ngam da tip than re syntiew ïa u ne. Te sa ïa batai lang kein phi ïa nga pat. Sa batai lang phi ïa nga mo. Sa peit ine hangne kein. Te ïa ine ruh, te ïa ine pat, te ine pat sha shnong jong phi phi khot syntiew ïa u. Te ngi em sha shnong jong ngi ïa ine, sha shnong jong ngi ïa ine ruh i pat tip ruh i khot syntiew ïa u ine. Te ngi te sha shnong jong ngi ïa ine i khot i syntiew, syntiew shoh. Te sha shnong jong phi pat i khot syntiew ïa u. Te lada phi khot te sa pynsngewthuh lang ïa nga phi khot syntiew ïa u ïa u ne. Te sa ïa comment ïa nga, sa ïa batai ïa nga haba comment phi khot syntiew ïa u. Te nga ma ruh ngi khot syntiew shoh. Te sa ïa comment ïa nga hangne sha jong nga. Te sa pyn comment ïa nga hangne. Te sa pyntip ïa nga hangne mo. Te sa khot sa pynithuh ïa nga kein phi khot syntiew ïa u kein ha ka ktien shnong jong phi kein. Te peit ine, ine ruh dei iba syntiew ine ruh. Sha shnong jong ngi ïa ine em i khot syntiew bon ïa ine. Te to kan. Te ngan pyni bha ïa phi ba phin tip shai kan, ba phin ïohi shai, ba phin ïohi shai, ba phin khnang, ba phin ïa pyntip shai ïa nga kan, khot syntiew ïa u. Namar ba une em u khñiang ruh em u bang ha ba, u bang bha te ban snoh ïa une. Te itu u khñiang peit, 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 peit namar ba u don um hapoh kan, te u la sngewtynnat ha ban dih um itu kan. Ha ka sha shnong jong ngi pat em ïa une em ngi khot tiew kait une kein. Ngi khot syntiew kait kein. Te sha ktien shnong jong phi pat phi khot syntiew ïa une pat.